Longkmie, ki longkpa, ki para samla, ki hep ki barit baroh, nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai jong ngi U Jisu. Te kane ka por shuwa ba ngin ïohsngew na ka ktien ka jong U Blei. Te nga ngeit ka ktien jong U Blei ka long ka jingkyrkhu ïa phi. Ka ktien jong U Blei ka ong, to ïalap ïa ka ktien ba dei por bad bym dei por mo. Ym tang da la ngi pynkhreh sa ïeng, hynrei ngi dei ban long kloi. Kata ka dei ka jinghikai ka jong U Blei bad nga ruh ngan leh ïa kata. Nga ngeit ka long ka jingkyrkhu, se kan long eh kum ka jinghikai, ka janmiet, dei kum ka jingïasyllok ïa ngi baroh kiba don lang ïa ka por. Blei un kyrkhu ïa phi ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Te ngin pyndem lang sa shisien ka jingduwai. Trai, ai ka jingshai, ka jingsngewthuh ïa phi ba phi sngewthuh ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Te ngin pyndem lang kane ka por ka jingduwai. Trai, sa shisien nga ai jingshai, Trai, kane ka por, Trai, shu ïohsngew ïa ka ktien ka jong me, Trai. Ha kane ka janmiet, Trai, ka long ka jingkyrkhu ïa kawei kawei ka mynsiem kaba ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong me, Trai. Nga duwai ym da ka buit, ym da ka bor jong nga, Trai. Hynrei da u Mynsiem Bakhuid jong me, da pynshai bor, Trai. Nga duwai kawei kawei ka mynsiem, Trai, kaba ïohsngew ïa kane ka ktien, Trai, ym da ka dur ïa kane ka janmiet, Trai. Duwai, Trai, ka ktien jong me ka long ka don bor, Trai. Kaba lah, Trai, pynpei, Trai, ki shyieng ki khlem shyieng, Trai. Trai, nga duwai kane ka ktien jong me ka don duk, Trai, ki don, Trai, ki jan sih, Trai. Ba ngin don ïa ka jingsngewthuh, ka pynkylla dur ïa ka jingim ka jong ngi da kane ka ktien ka jong me, Trai. Ai jingshisha ïa kane ka por, Trai, baroh ba sa. Ha ka kyrteng Jisu ngi duwai. Amen. Te kane ka por ngin ïa phai na ka ktien ka jong U Blei. Na ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 22, ter ter ka ong ïa ki ktien. Gospel Lukas, ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 22, ter ter. Ngin ïa sdang hangne, ngin sa peit kaei ba ka ktien jong U Blei ka kren. Te ngan pule, ka ong kumne. Te u la nang leit la ka jingleit sha Jerusalem, u da hikai katba u nang ïaid lyngba ïa ki nongbah bad ïa ki nongrit. Uwei te u la kylli ïa u, Ko Trai, hato ki long khyndiat ïa kiba yn pynim? U te u la ong ha ki, To pyneh ban sut lyngba ïa ka khyrdop kaba khim. Naba shibun, nga ong ïa phi, kin ïawad ban sut hapoh, te kin ym lah. Te ba shisien ba U Trai ïing u la ïeng, bad u la khang ïa ka jingkhang, bad phin sdang ban ïeng shabar, bad ban tip ïa ka jingkhang, phi da ong, A Trai, A Trai, to plie ïa ngi. U te un ïathuh, un ong ha phi, La phi, ïa phi ngam ithuh phi nangno. Ynda kumta phin sdang ban ong, Ngi la ïa bam, ngi la ïa dih ruh ha khmat jong me, me la hikai ruh ha ki lynti bah jong ngi. Hynrei un ong, Nga ong ïa phi, ngam ithuh ïa phi. Phi nangno? Khie leit noh na nga, phi baroh ki nongkam bymman. Hangta kan long kaba lynñiar bad kaba kum dait bniat. Ynda phin ïohi ïa u Abraham, bad ïa u Isak, bad ïa u Jakob, bad ïa ki nongïathuhlypa baroh ha ka hima U Blei, te ïa phi hi ba la shop noh shabar. Te mynne kaba nga nang pule na ka ktien ka jong U Blei, hooid, nga la sngew shyrkhei ha ka mynsiem haba nga puson ïa kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei. Nga ngeit ha kane ka janmiet ruh to phin tynjuh ha kane ka por. Kumba Paul u kren ïa kiba ngeit, ong, to tynjuh la phi long ne em ha ka jingngeit. Ki la dei kiba la long Khristan, ki la dei kiba la wan sha ka jingshakri. Hynrei Paul u ong, to tynjuh la phi long ne em ha ka jingngeit. Kane ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh, u don uwei u briew ba kylli ka jingkylli ïa U Jisu. U ong hangne, ong, A Trai, hato ki long khyndiat ïa kiba yn pynim? Hato ki long khyndiat? Ha ka jingsngewthuh jong une u briew, hadien ba la shah shkor ïa ki jinghikai ka jong U Jisu. Naduh ka lynnong ba 13 Jisu u ong, lymda phi kylla ka mut phi baroh phin jot noh kumjuh. U kren ïa ki Pharisi ki bym seisoh, u kren ïa kine ki bun ki jinghikai. Une u briew ba la sngap bha ïa ka jinghikai ka jong U Jisu, u sngew triem ha kawei ka liang. U sngew kumba lehse ban rung sha ka hima ka jong U Blei, ka long sha kaba da eh haduh katta katta. Bad u kylli ruh ïa kane ka jingkylli ïa U Trai. Ong hato ki long khyndiat ïa kiba yn pynim? Kaei ka jubab ka jong phi? Une u briew u kylli kane ka jingkylli. Hato ki long khyndiat ïa kiba yn pynim ne shibun? U Jisu u khlem jubab la ki long khyndiat ne ka long shibun. Hynrei u ong u jubab ïa kane, ka dkhot kaba 24 u ong kumne: To pyneh ban psut lyngba ïa ka khyrdop kaba khrip. Naba shibun nga ong ïa phi kin ïa wad ban psut hapoh te kin ym lah. Kata ka dei ka jubab ka jong U Trai. U khlem ong hooid khyndiat ki ban rung, lane u ong lehse shiteng lane ki bun. Hynrei u ong ïa kane kawei ka kyntien, ong to pyneh ban psut lyngba ïa ka khyrdop kaba khrip. To pyneh. Ha ka ktien phareng ka ong ïa kane ka kyntien ban psut lyngba kata ka narrow door, lane ka khyrdop, lane ka jingkhang kaba rit. Kane ka jingkhang kaba phi rung hangne ngam tharai ba phin pyneh ban rung, mo, da kaba suk phi rung. U Jisu u ong kata ka jingkhang ba phin rung sha ka jingpynim ka long ka jingkhang kaba rit. Ki lah ban long kum kine ki jingkhang ïit, nga ong phi, kine ki nar. To rung seh lyngba kane, phi lah ne em? Pyrshang lada ka rung tang ka khlieh, hato ka lait em ka met? Lada ka lait ka tyrpeng, hato ka lait em ka kpoh? U Jisu u ong ne ka narrow gate, lane kata ka narrow door, ka khyrdop kaba khrip. Um ong khyndiat ne um ong shibun. Hynrei u ong kata ka lynti ba phin rung sha kata ka jingpynim ka long kata ka lynti ba phin rung lyngba ka jingkhang kaba rit. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh hangne ka ong shibun kin ïa pyrshang ban psut lyngba ïa kata, hynrei kin ym lah. Shibun. Baroh u ïa pyrshang hi ban rung lyngba ïa kata ka khyrdop. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong bun kin ym lah. Kaba mut hi U Jisu u la ong direct khyndiat ne shibun. Hynrei ngi sngewthuh hi ban rung lyngba kata ka khyrdop, U Trai u ong to pyneh. Lada phi la rung ka khlieh, pyneh ban rung sha ka met. Lada phi la rung ka met, pyneh ïakhun haduh ban rung sha ka kpoh, haduh ban da lait. Haleluya. Kam dei kaba suk ban rung sha ka hima ka jong U Blei. Hap ban rung lyngba i jingkhang iba rit. U Jisu u ong ïa kane kawei, u ong kham suk ïa ka ut ban psut lyngba i thliew thyrnia ban ïoh riewspah sha ka hima ka jong U Blei. Pyrkhat ka ut phi, phi da peit khamtam ki riewshyiap, un ym lah ban shna ka ïing ka ban rung ka ut, ka long kaba heh haduh katta katta ka size jong ka. Phin da peit ki shna u ïing uba rit bha, u don tang ka jingkhang kaba rung tang ka khlieh. Ba nga ong ïa phi, ha ki riewshyiap phin da lap ba ym dei ki shna ka ïing kumba ka shna ka sem masi kaba heh ba lah ban rung na baroh shimet. Tang i jaka ba lah ban rung tang khlieh. Ba ka ut kam donkam ban da rieh baroh shimet. Tang ka khlieh ka lah biang. Phin da peit lehse ki film, sa wan peit ki YouTube, peit internet. Ka jaka rieh jong ka ut ka long kaba rit haduh katta, tang ka khlieh uta dei u sem ba la shna. Kham rit ban ïa sem skia. Kata ka dei ka sem jong ka ut. Ban ut sut lyngba kata ka jaka ban rieh ïa u khlieh. Ka ktien jong U Blei ka ong kham suk ïa ka ut ban sut lyngba i thliew thyrnia. Kumno ngin pyrkhat ban sut lyngba i thliew thyrnia? Na ka daw U Jisu u ong to pyneh, to ïaksaid. Haleluya. Hap ban ïa pyneh, hap ban ïaksaid ban sut lyngba kata. U khlem ong khyndiat, u khlem ong shibun. Hynrei u ong to pyneh ban sut. Namar shibun kin ïa pyrshang, tang ki ym lah. Ki la lehse ki lah ban rung ka khlieh. Da poi sha tyrpeng shu kaba sahkut, ym shu lah. Mih noh. Lehse ki la poi, ki la lait ka tyrpeng, heh ka kpoh sahkut, ym lah ban lait. Mih noh. Hynrei u ong to ïa pyneh ban sut haduh ba phin da lait. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Kata ka U Jisu u ong ïa ka pynshai ïa une ba kylli, un ym ong khyndiat, un ym ong shibun. Hynrei u ong to pyneh ban sut lyngba kata ka khyrdop kaba khim, kaba rit, kaba ym long kum kane ka jingkhang, kaba khim haduh katta katta, kaba eh haduh katta. Hynrei lada phi ïai pyneh, ïai pyneh, ïai ksaid, phin lait. Haleluya. Shibun ki pyrshang, Hynrei khyndiat ki ban long. Kane kajuh ka pharshi U Trai u kren na Gospel Mathaios. Don hangtei ki khyrdop, kawei kaba khim, kawei kaba kylluid. Trai u ong to sut lyngba kata ka khyrdop kaba khim, la ka long kaba wit, wit te phi. Phi la lait ka khlieh pat lait ka tyrpeng, lait ka tyrpeng pat lait ka kpoh. Ka long kaba wit, hynrei to sut ïa kata, to ïakhun hangta. Namar ynda phi lait ïa kata, phin poi sha ka jingim. Haleluya. Hynrei phi kwah ka khyrdop kaba kylluid, kaba suk ban rung, tangba ka ap ka jingma. Haba kren ïa kata lehse phi lah ban ong kata ka lynti kaba kylluid ka dei ka pyrthei, hooid ka dei ka pyrthei. Hynrei ong phi ki don ruh ki jingshakri kiba kylluid haduh katta katta. O phi la don bad ka balang jong ngi kum, ong na khuslai. Phi dih, phi bam, phi leh kumno kumno, phi klim mlei, phi don bad ka balang jong ngi, bneng ïoh beit. O ngin tip ma ngi, ngin ïa duwai ma ngi, phi la ïoh beit ka bneng. O ka kylluid kata ka jingshakri. Tangba kaba kut ka ap ka jingma. Ngim kwah ïa ka lynti kaba kylluid, ngi kwah ka lynti kaba khim. Haleluya. Amen. La ka khim, la ka wit, la ka pang. Hynrei ynda phi la lait nangta, phin ïoh ïa ka jingim. Haleluya. Amen. Trai kren shai ban sut namar ka khyrdop kata kaba khim ka long sha kaba wit kaba leh. Hynrei kaba ïalam sha ka jingim. Wat kata ka khyrdop ruh ong ïa phi, kan ym plie jingkhang sha jingim. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh hangne ha ka dkhot kaba 25 ka ong kumne. Te haba shisien ba U Trai ïeng u la ïeng bad u la khang ïa ka jingkhang, bad ba phin sdang ban ïeng shabar bad ban tied ïa ka jingkhang, phin da ong, A Trai, A Trai, to plie ïa ngi. U te un da ïathuh un ong ha phi, ïa phi, ngam ithuh phi nangno. Wow, ka jingsyrkhei. Nalor kata ka khyrdop ka long kaba khim, kaba wit, bun kiba pyrshang hynrei kim lah. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh ba kata ka khyrdop ruh ka don ka jingkhang ïa kaba yn sa khang. Lada phin pyrshang ban sut mynta, lano phin pyrshang? Ïoh lehse ka la poi ka por phi dang lait tang ka khlieh. Phim ïaleh ban khun, phim ïaleh ban ksai. Da la dei ka por ban khang, pha mih lada tang ka khlieh ruh ka la rung. Kynmaw, kan ym plie junom kata ka jingkhang. Oh, la ka long kaba rit, la ka long kaba khim. Phi hap ban ïa eh pyneh, phi hap ban ïa ksai ban rung. Kaba kynmaw kata ka jingkhang, ka don ruh ka jingkhang ban khang. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh hangne ba ynda uta U Trai to kata ka ïing un khang noh, une U Trai kren ïa U Jisu Khrist. Kane ka khyrdop ba U Trai kren hangne, u kren ïa kata ka lynti ban rung sha ka jingpynim. Bad U Trai hi u ong, nga long kata ka jingkhang. Un ym lah ban kiew lyngba ïa ka kynroh. Lada uno uno pyrshang ban kiew lyngba ka kynroh, ym lyngba ka jingkhang, Trai u ong ta dei nongtuh ta. Hap ban ïaid lyngba kata ka jingkhang, hap ban pynthikna u dei ban lait lyngba kata ka jingkhang. Haleluya. Bad ka ktien jong U Blei, U Trai ïeng, kan poi ka por ba un khang noh ïa kata ka jingkhang. Kane ka dei ka por nga lah ban ong ïa phi, ka jingkhang ka dang plie na bynta jong phi. Amen. Amen. Ngam tip katno na pdeng jong phi kiba la lait lyngba ïa kata ka jingkhang. Ïoh lehse na pdeng jong phi kane ka por phi dang sdang, phi dang pyrshang. Lehse phi la rung ïa ka khlieh pat lait ka met. Hynrei to pynthikna ba phin da ïoh rung baroh. Haleluya. Amen. Haleluya. Namar kan poi ka por, ka ktien jong U Blei ong ïa ka jingkhang. Kane ka dei ka context, kane ka dei ka background haba U Trai u kren ha kaba dei bad ka jingpynim. Un ym kren direct, u ai da ka dei ka pharshi ba ki briew kin sngewthuh ïa ka dei ka subject. Ka jingkhang ka don. Bad lada khang noh kata ka jingkhang, ka ktien ka jong U Blei ong, un ym lah shuh ban plie. Ki sa don kita ki briew kim pat ïoh rung lyngba kata ka jingkhang. Tangba ki pyrshang wat ba la khang ïa kata ka jingkhang ruh, ki pyrshang ban tied ïa kata ka jingkhang. Bad ka ktien ka jong U Blei ong, ki la tied ïa kata ka jingkhang, ïa sien ba kata ka jingkhang la khang, un ym lah shuh ban plie. Kan don tang kawei ka sur kaba ai ka warning kaba khadduh, kaba la long ruh kaba dier por. Kata ka sur ka long, nga ngam ithuh ïa phi, phi nangno. Kine ki briew kiba shabar jong kata ka jingkhang, kawei kiba pyrta ki ong, A Trai, A Trai, to plie ïa ngi. Nga ong ïa phi, nga kren shai ïa ngi ba ka jingkhang jong ka jingpynim kan ym lah ban plie junom. Kan don ka por kaba yn khang noh ïa kata ka khyrdop jong ka jingpynim. Ngi don ïa kane ka por, nga ong ïa phi, kaba ngi dei kam ban da leh kyrkieh haduh katta katta ban ïalap noh ïa ka gospel jong ka jingpynim. Haleluya. Ka por ka la kyrkieh eh ba ngin kyrsiew wat kiba ha ïing ha sem jong ngi ba kin pyrshang noh ban rung lyngba kata ka khyrdop kaba khim. Namar kan ym lah ban plie junom kata ka khyrdop. Kan poi ka por ba yn khang noh ïa kata ka khyrdop. Ngi dang don ïa ka ïa jong ka jingaiei. Ka jingkhang jong ka jingpynim ka dang plie ïa nga bad ïa phi. Nga kren ïa kane ka por ki khun samla ruh hangne. Nga kren ruh hangne ïa baroh kiba don ïa kane ka por. Ka dei ka por ïa nga bad ïa phi ba ngin pynthikna la hato ngi la lait ne em ïa kata ka jingkhang lane kata ka khyrdop kaba khim. To ngin ïaksaid, to ngin pyneh ban rung lyngba jong ka. Wat ap ynda ka por ka la dier. Haleluya. Namar shisien ba la khang ïa kata ka jingkhang, tang kawei ka sur ba ngin ïohsngew na U Trai, ka long ba nga ngam ithuh ïa phi. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh kita ba ïoh rung lyngba kata ka khyrdop, ki long u Abraham, u Isak, u Jakob bad kine ki ïathuhlypa ki jong U Trai. Kine ki don ha ka hima ka jong U Blei. Oh, ki da ïaleh kmen. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ong, te ïa phi la shop noh shabar. Hangta ka ktien jong U Blei ka ong, ka long kaba lynñiar bad kaba kum dait miat. Kynmaw, lada ngim ïoh ban rung lyngba kata ka jingkhang, shabar jong kata ka jingkhang, ka ktien ka jong U Blei ong, ka long kumba lynñiar bad dait miat. Lada ngim ïoh ban rung lyngba kata ka jingkhang, kaba mut ngi don ha ka jingpynrung, ngi don ha ka jingpynshitom, ha kaba lynñiar bad dait miat. Namar nga ong phi, wat nym leh sting ïa la ka jong ka jingim. Trai ong to ïa pyneh, haleluya. To ïaksaid. Wat ha ka jingshakri jong phi ruh to ïaksaid. To ïa pynbor ïa kane ka met. Paul ong, nga la pynlong mraw ïa kane ka doh. Ïoh nga ïalap ïa kiwei ïa lade nga sa long ba kyntait. Oh, wat Paul ong, hap ban ïaksaid, hap pynlong mraw. Ym dei ba kane ka doh kan command ïa phi, hynrei phi pyn-command ïa ka. Lada ka thait ban leit jingïaseng, phi ong, hei, dei ban leit, nga hukum ma nga. Ym dei ba ong ka doh ka hukum ïa phi, wat leit shu thait. To, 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 to. Phi hukum ïa ka doh. Haleluya. Paul ong, nga da ïaksaid, nga da pynlong mraw ïa kane ka doh. Lada ka thait ruh nga pynshitom ïa ka. Ïoh nga ïalap kiwei ïa lade nga sa kyntait. Kane ka khubor, haba nga pule nga shu shyrkhei. Na kine ki juk ki briew kin ong ïa U Trai ha kata ka por. Kin ong ïa ki kyntien. Ong, na kumta phin sdang ban ong, ngi la ïa bam, ngi la ïa dih ruh ha khmat jong me. Kine ki briew ki bym ïoh ban rung lyngba kata ka khyrdop. Hynrei ka dei ka por ba la dier, ba la khang ïa kata ka jingkhang. Ki ong, ngi ïa bam, ngi ïa dih ruh ha khmat jong me. Kiei kine ki briew kiba ki la ïoh ïa bam, ki ïa dih ha khmat ka jong U Trai? Kitei ruh ki briew, ka ktien jong U Blei ka ong hangne, me la hikai ruh ha ki lynti bah jong ngi. Ki dei ki briew kiba la ïoh jinghikai wat na U Trai. Kine ki briew kiba la ïa bam ïa dih bad U Trai, kiba la ïa shong ryngkat bad U Trai, kiba la ju ïa bud barabor bad U Trai. Kine ki briew kiba la ïoh jinghikai na U Trai. Kine kim dei ki briew kiba ngin pyrkhat kine ki briew surok. Kiei kine ki briew kiba la ju don ryngkat bad U Trai? Kiei kine ki briew kiba la ju ïoh jinghikai? Kine ki bangeit. Kine ki bangeit. Hynrei U Trai u ong, nga ngam ithuh ïa phi. Lada u Paul kren ïa kiwei ki bangeit u ong, to tynjuh la phi long ne em ha ka jingngeit. Ngi hap ban pynthikna ïa la ka jong ka jingim. La hato ngi la shakri katne ïa U Trai? Ngi la leit jingïaseng, ngi la ïabeh, ïoh ha kata ka por ngi long kum kine ki bym ïoh ban rung lyngba ïa kata ka khyrdop. Bad wei ba la khang, ong ïa phi, yn ym lah shuh ban plie. Ngin ïa peit ruh katto katne na ka ktien ka jong U Blei. Ka Gospel jong u Mathaios ka lynnong ba 24, ka dkhot kaba 36 haduh 39. Ka ong ïa kine ki kyntien. Ka Subject kaba nga kren ha kane ka por ka long, ynda la khang noh ïa ka jingkhang. Kata ka dei ka khubor shaphang ka jingkhang. Ngan pule hangne Mathaios ka lynnong ba 24, dkhot kaba 36 ter ter, ka ong kumne. Hynrei shaphang kata ka sngi bad kata ka por ym don ba tip, lymne ki angel ki bneng, hynrei tang U Kpa jong nga hi. Te kumba long ha ki sngi u Noah, kumta ruh kan long ha kata ka jingwan U Khun u briew. Naba kumba ka long ha kita ki sngi kiba mynshuwa, kata ka jingshlei ba ki ïa bam ki ïa dih, ba ki ïa shongkurim ki ïa pynshongkurim, tad ynda kata ka sngi ba u Noah u la leit hapoh kata ka ïing lieng, ba kim shym la suidñiew, tad ynda ka la wan kata ka jingshlei bad ka la rong noh ïa ki baroh, kumta ruh kan long kata ka jingwan U Khun u briew. Nga ong ïa phi, ka jingkhang jong kane ka jingpynim katkum na kane ka ktien ka jong U Blei, ngi sngewthuh shai ba ynda U Trai u la wan, kata ka dei ka por ba un pynkut noh ïa kata ka ïa jong ka jingpynim. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh hangne, ka ai nuksa ïa ka por ka jong u Noah. Kynmaw, U Blei u kren ïa u Noah ban thaw ka ïing lieng. Naba U Blei un pynshlei ïa kane ka pyrthei. Ngi kynmaw ne em ba u Noah u la leh ïa kata ba la rkhie beiñ ïa u. Don kiba pyrkhat une u tymmen u la bieit namar ka jingtei ïa ka ïing lieng. Ka ym dep tang shi sngi, ar sngi ne tang shi taïew. Phi da pule bha na ka ktien jong U Blei, ka shim por da ki snem, da ki snem ban tei ïa ka ïing lieng. Lehse ki briew ki pyrkhat kane ka jingleh jong u ka long kaba bieit. Ka jingïalap ka jong u shaphang kata ka jingshlei um ka long kata ka khana purskam kaba sngewbiria ban sngap ïa kata ka jingkren. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh hangne, ynda ka la wan kata ka jingshlei, hangta ki briew kin sa ïakynduh kynriew. Nga sngewphylla ba nga peit na ka ktien jong U Blei na ka kitab Genesis ha ka lynnong kaba 7, dkhot ba 16. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, ynda ba u Noah bad ki bahaïing hasem jong u bad kita ki mrad kiba la jied ki la ïoh rung ha kata ka ïing lieng. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ym dei u Noah uba khang ïa ka ïing lieng. Hooid, une u dei u briew uba shna ïa kata ka ïing lieng. Um dei ba shna U Blei. U dei une uba shna wat ïa kata ka jingkhang, ba long mystery. Hynrei ïa kata ka jingkhang, ka ktien jong U Blei ong, ym dei la khang da u Noah, la khang da U Blei. La jia ba u Noah u khang ïa kata ka jingkhang. Lehse kata ka por ba don ka jingshlei um, haba ki briew ki wan tied ïa kata ka jingkhang, u Noah plie, lymda me plie ngin sa ïap jyllop. Lehse u Noah don ka jingsngewsynei. Lada u khang u, un tip kumno ban plie. Hynrei ka ktien ka jong U Blei, U Blei u la khang ïa kata ka jingkhang. Ba la U Blei u la khang, u Noah um lah ban plie ïa kata. Ngim tip ha kano ka rukom la khang. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong ba U Blei u la khang ïa kata ka ïing. Kita kiba don hapoh jong ka ki lait na kata ka jingshlei um. Hynrei kiba shabar ïa kata, ka ktien jong U Blei ong, ki la ngam jyllop na kata ka jingshlei um. U Jisu ruh u wanrah ïa kane kajuh ka jingmut hangne ba kren shaphang ka jingwan ka jong u. Lehse bun ki briew ba kren shaphang ka jingpynkhreh, haba kren shaphang ka jingkylla kaba mut, haba kren shaphang ka jingwan ka jong U Trai, bun ki briew ki leh bym suidñiew. Hangne ruh ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba ki briew ka por jong u Noah ki leh bym suidñiew. Oh, ki ïaleh sngewbha, ki ïaleh kmen katba ki mon, hynrei kim pynshah shkor ïa kata ka jingkren ka jong u Noah. Ki leh bym suidñiew. Tang da la khang ïa kata ka ïing lieng, ba la wan kata ka jingshlei, nga ong ïa phi, ka long kaba dier ïa ki. Ym lah shuh ban plie namar dei U Blei uba la khang ïa kata ka ïing lieng. Bad baroh kiba shabar kata ka ïing lieng, nga ngeit ha kane ka por ki la pyrta da ka jingjaw mat, da ka jingkyrpad lehse. Ym lah shuh ban plie. Uwei ba la khang ïa ka jingkhang. U Trai hi u ong mynne, bun kin pyrshang ban pynsuit tangba kim lah. Nalor kata kan don ruh ka por U Trai jong kata ka ïing un sa khang noh. Bad haba la khang, lada ki wan tied hadien jong ka por ba la khang, tang kawei ka ktien phin ïohsngew, ba nga ngam ithuh ïa phi, phi nangno. La phi la dei kiba shu shakri U Trai. La phi la dei kiba ju ïa kit ïa bah ïa ka kam jong U Blei. Kam pher tang ba shin la shah khang shabar, Trai u ong ngam ithuh ïa phi. Kata dei ka khubor ha kane ka janmiet. To ngin pynthikna ba ngi la ïoh rung lyngba ïa ka jingkhang. Haleluya. Wat ai ba ka por kan dier noh. To ngin long la kloi. To ngin ïa pyneh. To ngin ïa ksait khlem ba ka por ka nang biang. Ba ngin pynthikna ba ngin ïoh rung. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Sa kawei ka bynta ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Blei. Na kane kajuh ka gospel jong u Mathaios ka lynnong ba 25. Ka dkhot kaba nyngkong ter ter ka kren shaphang ka pharshi ki 10 ngut ki theisotti. Hooid, kan shim por lada ngan pule lut ïa kane ngan shu batai. Ka ktien jong U Blei hangne ki don san ngut ki theisotti kiba stad bad san ngut ki theisotti kiba bieit. Bad kiba stad bad kiba bieit, kaei ba ki don ha kane ka por ban leh? Ka long ka jingmut, ka jingkut jingmut jong ki ka long ba ki ap ïa u nongleit kurim. Kiba stad ruh ki ap ïa u nongleit kurim. Kiba bieit ruh ki ap ïa u nongleit kurim. Baroh kine 10 ngut ki theisotti. Ki don ïa kata ka thong ban ap ïa uta u nongleit kurim ka jong ki. Hynrei ka ktien ka jong U Blei, kine ki san ngut kiba bieit ki rah ïa ka sharak, hynrei ki khlem rah umphniang. Phi da pule bha ïa kane, nga pyrshang ban pule bha, ka ktien jong U Blei ka ïathuh, phi pule bha hangne. Ki don ïa ka sharak, hooid ka don ka umphniang ha katu ka sharak. Hynrei ki khlem rah spare ka umphniang ha ki khulpi. Ki khulpi ki dei kita ki jingbuh umphniang, mo, ban buh spare. Nalor ba phi hap theh ha u sharak ïa ka umphniang, hap ban tbeh, phi hap ban spare lypa ïa ka umphniang ban buh ha ki khulpi. Lada jia ba utu u sharak u sa duh bor, donkam ban theh umphniang biang ban pynbeit. Haleluya. Ka ktien ka jong U Blei, kine kiba bieit ki da long sha kiba bieit. Namar ki pyndap tang shisien ka umphniang ha kitu ki sharak jong ki. Ki la tbeh, phi da pule bha na kane ka ktien ka jong U Blei, phi da sngewthuh ba ynda uta u nongleit kurim u la pyrta, baroh kine ki 10 ngut ki la ïakyndit, ki la ïakhreh ïa ki sharak jong ki, ki la ïakhreh ïa ka umphniang jong ki. Hynrei kawei ka jingkren jong kine kiba bieit, ki ong ha kine kiba stad, ki ong, sngewbha ai lem umphniang, namar ka sharak jong ngi kan sa lip noh. Ka mut ki don umphniang, tangba ki khlem pynkhreh extra ban pynthikna ban dap. Ki pyndap tang shisien. Ki pyrkhat, ha ka jingpyrkhat jong ki, ki sngew ba u Kynrad u wan noh tang ïa kane ka janmiet, ne u wan noh tang 1 kynta 2 kynta. Lehse un ym wan miet eh, lehse tang ïa ki 7 baje, 8 baje. Lehse un sharak, kane ka umphniang kaba ngi la pynkhreh kan dap. Hynrei ka ktien jong U Blei ba uta u nongleit kurim u la pynslem. Kata ka sharak ka la sdang duh bor, namar ka umphniang ka la sdang ban lut. Ka ktien jong U Blei, u la wan u nongleit kurim, u la pyrta. Kine kiba bieit ki la kyndit bynriew ha ka por kaba dier shiteng synñia. Ki sngewthuh ba kata ka umphniang, lada kin leit sha u nongleit kurim, shiteng lynti un lip noh. Un lip noh uta u sharak jong ki. Namar ba kim dap umphniang. Kiba stad ki la kren shai na kawei, lada ngi ruh ngin ai noh ïa phi, ïoh lehse ngi ruh ngin lap sha u nongleit kurim, ïoh lehse ka umphniang jong ngi ruh kan lut noh. Ngin ym lah ban ai. Nga kren ïa kane ka por ïa kiba ngeit. Kine kiba bieit kiba stad ki dei kiba ngeit. Hynrei kiba bieit ki long kumne, ki pyrkhat tang shisien ba la mad ïa U Trai, shisien ba ngi la ïoh jingpynim, da shong noh ha ïing ruh biang, thiah noh ha ïing ruh biang, wan jingïaseng teng teng ruh biang, la mad te shisien. Lada ki long tlot ba jinglong mynsiem ruh kim don ïa kata ka jingmut ban pyndap biang, ki la hun ban pyndap tang shisien. Hynrei kynmaw kam biang. Phi mut ka umphniang ka lah ban neh sah? Hato phi ñiah kali naduh phi thied ïa kali pyndap full tanki, phi pyrkhat haduh ban da jot kali ka umphniang kan neh? Phi hap pyndap man ka por shuwa shuwa ba kan lut noh. Dei ne em? Lehse ban kren sharak kane ka por, bun kim sngewthuh namar ngim pyndonkam sharak, ngim donkam tang bola, hynrei ngan ai nuksa tang ïa kali. Ban pynneh ïa ka kali nga ong phi donkam ban theh umphniang na ka por sha ka por. Khlem umphniang ka kali kan ym lah ban rung. Nga la ong phi u sharak ruh khlem ka umphniang, utu u ksai u lah ban ing noh baroh bad ka lah ban lip. Donkam ban pynthikna ba ka umphniang ka dei ban neh haduh kata ka jingwan jong U Blei kurim. Haleluya. Dei ban pynkhreh thikna, ym dei ban pynshu leh tang limit. Dei ban pynpahuh. Haleluya. Ka umphniang ka kren ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Balei kane ka long ka jingmaïan hangne, ki khun ki khun jong U Blei? Wat hun tang ba phi la ïoh ban pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid shisien. Ba phi ïohi ba kata ka jingshitrhem jong phi ka man khriat, ka man tlot, phin hun noh namar phi la ïoh pdiang ïa ka jingpynim, phi la pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid, phi hun noh namar kata ka mynsiem jong phi kam rhem shuh. Wat nym long kumta, wat nym hun kumba long kine kiba bieit. Ki bieit namar ba ki pyrkhat tang shisien ka la biang. Hynrei nga ong phi, lada kata ka umphniang jong phi ka la lut noh, kaei kaban jia lada U Trai un wan ha kata ka por? Ko ki khun jong U Blei, pynthikna. Lada phi sngew ba ka umphniang ka sdang ban duna, pynkhreh extra ban pyndap. Haleluya. Amen. Ba haduh kata ka jingwan ka jong U Trai, pynthikna ba kata ka umphniang ka dei ban dap. Amen. Haduh ka por phi leit sha u nongleit kurim, kata ka umphniang ka dei ban nang don, ka sharak ka dei ban nang mih ding. Haleluya. Amen. Haba don ka umphniang, mih ka ding sharak. Haleluya. Haba ym don umphniang shuh, u ding ruh u ding noh. Ka ding ruh ka kren ka ding U Mynsiem Bakhuid. Ka umphniang kren U Mynsiem Bakhuid. Katba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u nang pluh ha ngi, ka ding hapoh jong ngi ka rhem. Hynrei lada U Mynsiem Bakhuid u la duna ha ka jingim jong ngi, ka ding ruh ka duna. Lada um don shuh, ym don ding shuh. Ko ki bangeit, kane dei ka khubor. Bun bah kine ki briew ha ka sngi ki ong, hato ngi la, ngim shym la ïa bam ïa dih bad me? Hato ngim shym la ju ïohsngew ka jinghikai jong me? Baroh shi katta ngi ïa bud ryngkat bad me. Balei pat mynta me khang noh ka jingkhang, me ong ruh ngam ithuh ïa phi? O ko ki khun jong U Blei, kine ki juk kiba bieit ki long thik kumta. Ha ka por kaba dien ngam tip kumno ki leit poi sha kata ka jingïathoh shongkurim jong une u nongleit kurim. Ka ktien ka jong U Blei, phi la pule ter ter, ka ïathuh kumne. To ngan pule dkhot ba 11, ka ong kumne. Hadien kata ki la wan ruh kita kiwei ki theisotti, ki la ong, ko Kynrad, Kynrad, to plie ïa ngi. Kine kiba stad, ong ka ktien jong U Blei, haba ki don ïa ka umphniang, ki sharak jong ki ki meh haduh kaban leit sha u nongleit kurim, haduh ba ki leit rung sha kata ka jingïathoh shongkurim. Ka umphniang jong ki ka don, ka sharak jong ki ka meh. Ki ïoh rung. Kine kiba bieit ngam tip ki ïoh umphniang na kumno, namar ka ktien jong U Blei ka ong, shiteng synñia U Trai u wan. Bad kine kiba stad ki ong, khie leit tip hi, naei kein kin ïoh shiteng synñia, 12 baje mynmiet, wei ban plie dukan. Ki dukan lah ban kren ïa ki nongïalam. Phin leit wad nongïalam ha kata ka por, naei phin shem, ki nongduwai. Ka ktien jong U Blei ruh ka kren ba kan poi ka por ka jingkyrduh kam dei ïoh kpu. Ka dei ka ktien ka jong U Blei namar ka la poi kata ka por ba ki shakri jong U Blei ruh ki la ïaleit, haei phin shem ki nongduwai? Haei phin shem ïa kita kiban ïasyllok ïa ka ktien ka jong U Blei? Ngam tip kumno ki leit poi pat sha kata ka jingkhang. Lehse ki ïa pyrshang da ka bor jong ki, ki ïa pyrshang da ka jinglah jong ki. Ngam tharai kin ïa ïoh umphniang. Naei kin ïa ïoh umphniang shiteng synñia ban leit thied? Kin ym. Hynrei da ki la poi sha ka jingkhang, ki ruh ki la tip ïa ka jingkhang. Tang kawei ka sur kaba mih ka ong kumne. U la ïathuh te u la ong, shisha nga ong ïa phi, ngam ithuh ïa phi. Kine ki juh ki kyntien ïa U Trai u kren mynne, haba dei U Trai ïa u ba la khang. Kam pher da ka sngi phin ong, phin pynkynmaw U Trai, peit ngam shuwa. O nga la ïa bam, nga la ïa dih bad me, nga la ïoh jinghikai na me. O nga la shakri ïa me. Kam myntoi shuh ban pynkynmaw ki jingleh bha jong phi ba mynshuwa. Lada ka jingkhang la khang ba phin ïoh rung, U Trai un ong beit tang kane kawei, nga ngam ithuh ïa phi. Kine kiba bieit, ka sah ka por kaba dien. Namar kata ka ktien jong U Blei ong ne, namar kata to sharai. Naba phim tip lymne ka sngi, lymne ka por ha kaba wan U Khun. Tang kawei ka ktien U Trai u ai ïa ngi, to long kiba sharai. Sharai kumno, phi hap ban peit thuh ïa la ka jingim, hap discipline. Sharai hap leh kumta. Phi duna aïu, pynbiang hangta. Kata dei ka jingsharai. La phi sngewthuh phi dang leh pop, phi hap ïaksaid ban lait na kata ka pop. Lada phi sngewthuh phim pat aiti bha, phi hap ban sharai, ko phi hap peit thuh ïa la ka jingim, haei phi dang duna, phi hap ban ïaksaid na kata ka bynta. Phi hap ban sharai. Jisu u ong ïa kawei, ïa ki synran, to sharai bad to duwai ba phin ym leit sut sha ka jingpynshoi. Kam myntoi tang ka jingduwai lada phim sharai. Sharai ka mut phi hap ban discipline ïa lade. Hap peit thuh ïa lade. Hap long, hap phikir ïa lade. Nalor kata sa duwai ruh. Amen. Lada phi duwai khlem don kata ka discipline ïa lade, ong phi kan ym don. Phi duwai shu mynta lade ki briew ba addict ha kiei kiei jong kane ka pyrthei. Ba shu teh mraw, phi duwai Trai pyllait. Ba man ka por phin leit bad kita ki paralok kiba long kumta. Haduh katno. Ngi donkam ban sharai ka mut hap discipline, hap pynkyrpang ïa lade. Hap pynïakhlad ïa lade bad na kita kiei kiei. Kata kum sharai. Phi hap pyrkhat halor kata ngi duwai ruh ba ngin ïoh bor. Amen. Trai ong kane kawei phi donkam ban sharai. Phi donkam ban peit thuh haei phi duna. Lada phi duna phi ñiang donkam ban pyndap noh katba ka por ka dang biang. Wat nym kyndit tang la shiteng synñia. Haba ym don dukan shu ban plie ban ai ka khñiang. Mynta nga ong phi dang don ki dukan ban ai ka khñiang ïa phi. Haleluya. Kane ka jingshakri kaba phi dang don mynta, kane ka dukan ban ai umphniang ïa phi. Amen. Haleluya. Phi dang ïoh umphniang haba phi wan ha ki jingshakri kum kine. Hato phin pyrkhat U Trai ba wan phi dang ïoh kum kane ka jingshakri? Ym ïoh. Phin leit wad prayer center hangne ruh ym don shuh nongduwai. Ym don shuh ban ai ïa phi ïa ka ktien ka jong U Blei ïa kaba phi phin ïoh ïa ka jingim. Ïa kynmaw ïa kawei ïa ka jingim jong Kornelius. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh U Blei u phah ïa u Petros ban leit kren sha u Kornelius bad ka ïing jong ki. Ka don kawei ka jingthoh phi peit na Kam ki Apostol ba 10, ka don kawei ka kyntien. U Blei u ju ïohsngew ïa ka jingduwai jong u Kornelius. Ïa ka jingduwai jong u, ïa ka jingleh sngewbha ka jong u, ïa ka jingleh isynei ka jong u, ki long ki jingkynmaw ha khmat ka jong U Blei. Hynrei nga pyrkhat balei pat U Blei um nym lah ban pynim ïa u direct. Balei pat u phah khot ïa u Petros. Ka don kawei ka kyntien, ka pule bha ka story ka lap ba yn pynsngew ïa ki ktien ba phin ïoh jingim. Ngi hap ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei ba yn pynim ïa phi. U Trai un pynim kumto kumto ïa phi. Phi hap donkam ban ïohsngew, donkam ban ngeit, donkam ban pdiang. Haleluya. Kata ka dei ka dukan kaban ai umphniang mynta jong phi. Phi dang ïohsngew mynta ïa ka jingïalap. Phi dang ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei mynta. Kane ka dei ka dukan ban ai umphniang ïa ka jingim jong phi. Phi donkam ban ïohsngew ïa ka ktien, phi donkam ban pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei. Haleluya. Amen. Amen. Ym don shuh ki shakri jong U Blei, ym don shuh ki nongduwai. Hangno kein phin ïoh umphniang? Donkam ban ïohsngew ïa ka ktien. U Blei pyndonkam ïa ki shakri ki jong u ban pynsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ba phin dup ngeit ïa ka ktien jong U Blei, ba phin dup ïoh jingpynim. U Blei pyndonkam ïa ki shakri jong u. Wat nym ap tang U Blei wan paw na bneng u sa pynim ïa phi mo. U Blei u donkam, u sei ïa ki shakri jong U Blei ban wanrah ïa ka khubor jong ka jingpynim. Kane ka dei ka dukan ba phi pynthikna ko ki khun jong U Blei. Wat hun, nga lap hun ki bangeit, ki hun noh tang ïa kato kaba ki la ïoh nyngkong. Kim kwah shuh ban pyndap. Nga pule ki Kam ki Apostol, haba kren shaphang ka jingpynbaptis u Mynsiem Bakhuid lane kata ka jingpyndap ka jong u Mynsiem Bakhuid. Ngi ïohi ki Kam ki Apostol lynnong ba 2, ka ktien jong U Blei la pyndap ïa ki da u Mynsiem Bakhuid. Ha ki Kam ki Apostol lynnong ba 4, ngi shem biang ba ki apostol, ba ki bangeit, ba ki dang duwai, ka ktien jong U Blei la pyndap ïa ka ïing baroh kawei da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ba ki la kren ïa ka ktien jong U Blei da u Jisu. Ka jingpyndap da u Mynsiem Bakhuid kam dei tang shisien. Haleluya. Ban pyndap umphniang ïa phi kam dei tang shisien. Wat ki apostol ki donkam na ka por sha ka por ba yn pyndap ïa ki da u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Haleluya. Haleluya. Nga ka jingïaid lynti jong nga, nga ong phi, la mynta la ngan sa rakhe 10 snem ha u 2027. Na u snem 2017 nga ïoh mad ïa U Trai. Wat tang ïa ki 10 snem nga sngewthuh don ki por nga hiar ha jingmynsiem. Hynrei ngam ju don jinghun. Nga pynkhreh ban pyndap umphniang na ka por sha ka por. Haleluya. Haleluya. Phin ym lah ban ong ba katu ka umphniang kaba phi ïoh pdiang shisien ka lah ban neh. Phi hap pynkhreh ruh ki khulpi ki jong phi ban pyndap sper ka umphniang jong phi. Man ka por phi sngew duna katu ka umphniang, phi donkam ban pyndap, pyndap, pyndap. Haleluya. Amen. Phi dei ban long kumta ki bangeit. Wat ailad ïa ka jingtlot jong ka doh. Wat ailad ïa ka jingtlot kaba kynja mynsiem. Man ka por phi sngewthuh phi sdang ban long tlot, ïa beh sha ki dukan ba kum kine, ïa kaban ai ka ktien ka jong U Blei, ïa kaban lah ban ai ka umphniang. Haleluya. Oi, ki don ki briew kiba kylli ïa nga, phi don dukan duwai mo? Dukan duwai, don, phi don dukan duwai, hei. Kheiñ dukan. Te sngap, kmen hi ka dukan. Ma ngi ai ei ei te. Haleluya. Amen. Kane ka dukan ong ïa phi ba ngi lah ban ai ïa phi kaba kynja mynsiem, ba ngi lah ban die ei, ym dei ngi die da ka doh. Ngi die ei ïa phi. Haleluya. Trai ong wan ba thied na nga. Oh, ngan ai ei ïa phi. Haleluya. Ka jingpynim ka dei kata kaba phi thied khlem spah. Haba phi sngewthuh ba kren shaphang ka jingïadei la thied, ka dei ka dukan. Amen. Nga ong kane ka dei ka dukan ïa kaba ngi ai ïa kata ka umphniang ba kynja mynsiem. Kaba khlem spah, ym donkam pisa, ngi ai ei ïa kata. Kumba ngi la ïoh pdiang ei, ngi ai ei ïa phi. Haleluya. Ko ki khun jong U Blei, kine kiba bieit. Namar ki hun noh tang shu pyndap. Ki hun noh hangta. Kim pyrkhat ban pyndap ïa ki sharak jong ki da ka umphniang. Ynda la wan U Trai, ki shem ka umphniang ka la lut. Kim lah ban leit shaw ïa U Trai namar ka sharak jong ki ka la lip noh. Haba ym don umphniang shuh, la lut umphniang, ka sharak ruh ka la lip. Kin ym lah ban shaw namar kyrteng synñia, kam dei kum ka por mynne kiba don ki street light, phi lah ban ïaid tare tare kumto, hynrei em. Ha ki por hyndai hap shaniah tang u sharak, haba u sharak la lip noh, haei phin tip direction, haei U Trai u don? Phin ym lah ban poi. Kiba don sharak ki ïohi ka lynti. Haleluya. Ka ktien jong U Blei ka long ka sharak ïa ki kjat jong ngi. Amen. Kaba ïalam ïa ngi ba ngin shem ïa uta u nongmih kurim jong ngi. Amen. Haleluya. To ngin ïa ïeng lang ha kane ka por. Ngan pule khadduh na ka ktien ka jong U Blei. Na ka Proverb ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot kaba 24 ter ter, ka ong ïa kine ki ktien. Ko ki khun jong U Blei. Proverb nyngkong, ka dkhot kaba 24 ter ter. Kine ki ktien kiba ktah jur haduh katta katta, ka ong kumne. Namar nga la khot ba phim treh. Nga la kner ïa ka kti ba ym don ba suidñiew. Hynrei phi la ibeiñ ïa ka jingpyrkhat jong nga baroh. Bad phim mon satia ïa ka jingsneng jong nga. Nga ruh ngan rkhie ha ka jingjynjar jong phi. Ngan rkhie beiñ haba wan lap ka jingsheptieng jong phi. Haba wan lap ka jingsheptieng jong phi kum ka eriong, bad haba nang wan ka jingjynjar jong phi kum ka lyer langthari, haba ka jingshipa bad ka jingsngewpisa ki ngat halor jong phi, hangta kin khot kyrpad ha nga, hynrei ngan ym phai ktien. Kin wad biang biang ïa nga, hynrei kin ym shem. Ki don kine ki ktien na ka kitab jong Proverb. Kaba ka ktien jong U Blei ka ong, haba nga dang khot ïa phi phim treh. Haba nga la kner ïa ka kti, ym don ba suidñiew. Hynrei ynda ka la ngat ka shipa ka jingjynjar, ynda ka por ka la dier, hangta ong ka ktien jong U Blei, kin khot kyrpad ïa nga, hynrei ngan ym phai ktien. Hangta kin ïa wad ïa nga, kin ym shem ïa nga. Ko ki khun jong U Blei, kata ka dei ka por ïa kaba ka jingkhang la khang noh. Ka por mynta ba dang plie ka jingkhang, U Trai dang kner ka kti sha phi, to wat long ki bym suidñiew. Haleluya. To ngin respond. To ngin kohnguh ïa kata ka jingkhot ka jong U Blei. Ngam kren hangne tang ïa ka jingkhot sha ka jingpynim. Kano kano ka jingkhot ka jong U Blei, ha kano kano ka bynta ba U Trai khot ïa ka jingim jong phi, ha kaban shakri ïa U Trai, wat nym buhteng. To pynkohnguh. Namar lada phi buhteng, phim pynkohnguh, kan poi ka por U Trai un ym plie jingkhang shuh. Kan poi ka por phin kyrpad ïa u, un ym shah shkor. Ko ki khun jong U Blei, kane dei ka khubor kaba nga kren kane ka por. To ngin long kiba long la kloi. Sngewtynnat kata kajuh mynne ka pharshi kaba nga kren. Na Mathaios lynnong 25, ka dei ka dkhot Baibl kaba ong kumne, nga kwah phin long kum ki theisotti kiba stad. Kaba ka ktien jong U Blei ka ong hangne, dkhot ba 10 ka ong kumne. Haba ki dang ïaleit ban thied te u la wan u nongleit kurim. Te kita kiba la kloi ki la leit hapoh lem bad u sha ka jingkhawai shongkurim. Te la khang ïa ka jingkhang. Ka ktien jong U Blei, kita kiba la kloi ki la leit hapoh lem bad u sha ka jingkhawai shongkurim. Hato phi la long la kloi ne em? Ko ki khun jong U Blei, ai ba ngin long kiba la pynkhreh. Ai ngin long kita kiba long la kloi. Amen. To ngin duwai kane ka por, to tynjuh ïa la ka jingngeit. Hato phi long em ha ka jingngeit? Hato phi la thikna ba baroh ka rynïeng jong phi, met bad mynsiem, phi la ïoh rung ha ka hima ka jong u? Ïoh lehse phi dang sahkut hangno ri hangno. To pynthikna ba phin ïoh rung lut. Haleluya. Te kyrpad kane ka por, bit thei ïalam kawei ka jingrwai, te ngin duwai kane ka por, kane ka jingkren kam dei eh, lehse phi pyrkhat ka dei tang ïa kito ki bym pat kylla bamut. Lehse phi pyrkhat tang ïa kito ki bym pat mad ïa U Trai. Hynrei nga ong ïa phi, kine ki pharshi ba U Trai u kren hangne ngi sngewthuh kam dei ïa kito ki briew ki bym pat kylla ka bamut. Ka dei eh ïa ngi kiba la shakri ïa U Trai. Hato ngi la thikna ne em ba ngi la lait lyngba kata ka jingkhang? Hato ngi ju ïa pyneh ne em ban ïoh rung lyngba kata ka khyrdop? Ko ki khun jong U Blei, namar jong phi ki bym pat shym la kylla bamut, Kane ka dei ka por ka dang pynlong na bynta jong phi. Ka por ka dang pynlong na bynta jong phi ba phin rung noh ïa kata ka khyrdop. Ba na bynta jong phi ki para bangeit kiba la shakri ïa U Trai, to ai ngin long kita kiba bieit kiba hun noh tang ïa kata ka jingmad ka jingtrei kaba ngi la ïoh ha kaba mynnyngkong. Hynrei to ngin pynmeh biang ïa kata ka ding ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ha ka jingim jong. Haleluia. Haleluia. O Trai, ong to leh biang ïa ki jingleh kiba nyngkong. Ïa ki kitab Jingpynpaw. Haleluia, Jisu. Ïa lang u ki jingrwai. Trai nga aiti.